Kohimen kopera bayit hautrai Jesu Christ. Kinong Nineve kilakla kabamut. Kinong Nineve kilong gijait briu bam jumlin yakasur jonguble. Kinong Nineve kilong gibriu bam ju burom uble. Kinong Nineve kilamlin tangban im haka pop badka jingsnobha jangaparte. Namar hadu jona ulaleit banyalap yaki yakasuru bale kim shimlayo lad ban snap yakasuru bale. Tinagabinda jonki yaka hok kalong yaka rukam baki im haka parte. Nagabinda jonki yaka jimbaru kalong kadba kumbaki im haka parte. Henre minda u jona ulaleit badula ang pidon kam ban killa kabamod. Bad kila sautu kidon jingduna haki. Haba kila yusno yaka sur na wujona kila stang ban puson kila stang ban perkat lese yaka rukam bangi im kam ya hapshu bad ka jinglong jong ubale bad ka jingkot jong ubale. Kalam snabutu bha ya ubale kila kongu ya wujona ba kila kein kata ka sur jong ujona kalong ka sur bawan na ubale. Wad lada ba kilong ki gentil kila rai nadu usim shadu kimrat ban pai sha ubale. Kibriu kibampat mlin minno ban snap ban shashkor ya ubale kila stang ban shashkor ya ubale bad ubale ula sange ban ula rai banum pinsniushu pinjoshu yaki kai ka bakilale ban pinsnga ya ubale ki kam ki bakilale ban pinsnga ya ubale naka ban pinsange ya ubale ban pinjot yaki kalong kila pong yaka jain barni kila shajingit bad kila stang ban duai watlada kimnang ban duai kila duai lese kila puson ubale kila stang ban puson yaka jimba jong ubale kila stang ban puson yaka jingkui jong ubale kila stang ban puson yaka bor jong ubale namar uta ubale udon bor ban pinjot yaki watlada ki don ge shipai baki watlada baki don gi kulai baki don ki bor yaletma kila sautu kata ka bor baro kanom yarap yaki lada ublay uray ban penjot kata ka jing sautu kapalong yaki ban penri kila pentilli yalade kata ka mut kai ka jimmut janga jingkala ka bamut ka jimmut janga jingkala ka bamut kalom bangin pentilli yalade badngi brattilli yalade haki jajjong ublay badngi pidiang iyawu balong ka bor ba penyait janga jingim jongi bad ngis tang banong ya baru kita ki bor kabang gilas shania hadu minda ngis ngautu kamlong eye kata ka kerlimat kanwanra ka jingkala ha ka jingim jongi kanwanra ya ka jinggerku ha ka jingim jongi kade ya kata ken kalajia ha ka jingim jongi nong nineve kim shimla lebun ki kam kim shimla lete ek temple kim shimnang ban maniru ya uble Henry kidonga mensiam bakloi ban snap yautrai kidonga mensiam ban pidiang yakaba kilayosno kane kalanga jimma jongane ga juk bun gibriu kimdon ka mensiam ban pidiang yakaba uble upasiao bad what hadin bangit don ka lat ka lendi ban pidiang yaga sur jongu bale ni set yaki skor jongi percaya ubale ki nong nineve kila bret lut yalade shautrai kila pentelli yalade shautrai
Bad kila pen bana nginom shania shu ya kita ki kam auria kabangela im hadomenda. Namar ngila sautu ngidon kam ban pai shagata kabor pa penya idea ka partai. Bad kalawan rajing kalah ki ublayla on. Namar bangala yo I kini ki briu kila pai shanga ngan sange ngan pen sange bad ngan pen sange ya ka jingarai jonga ban pen joti yaki. Kani kalang ka por jonga jingarku. Bad ngius ngo nya ka gospel minta kaski. Arjait ki briu. Kawai kakwa ban tre shirhem. Kakwa ban tre pinde baro ki kam jaga perte. Kak kuslai ban pen kre pen kuru. Ban haka taka jingko slai jaga kala klet ban shong hakijat jangu blai. But kam shimlas nguturu kaiga jingkar dor ban shong hakijat jangu blai. Ban ngap ya ublai. Ban ngius ngo kala dom. Bon ki briu ki bam sotu kai ka jingkar dor ban shashkor ya ublai ban kongo ya ublai kai ka jingkar dor jang ka sur jang ublai kai ka jingkar dor jang ka jimmane ublai kin snow dom bon ki briu ki snow dom ne ki snongia ban duai namar kim sotu kai ka jingkar dor ban mane ujisu lese ki buteng ya ka por jang ki shakawai pat ka por kum kamarta kalawan kala karpad ya ujisu dadangi peit haga jinglong briu kata ke jingkarpan marta kalanga bade namar ngadon marwai ngadon kam nong yara henre kai ka bangide ben keli hato ujisu ula jubab yaka hato ujisu la kongu ya ke jingkarpan joka kala wanong pa ya kamarta Maria shanga bakandup yarap yanga henre ujisu shimla pa ya ka Maria shaka banyara ujisu la ong ka Maria kadang le eki kam kawa kam riu balai kam don burong taminda nganum tre ben paya ka shapi namar kala shem ya ka babatam pi tre marwe lada pikwa henre kamaria kan yai beteng ben mane yanga kane kalonga jingordor kamaria kala shem ya ujisu bat kala snotu kalonga baba bat kala shong hakijat jisu kamarta kampat shem ya ka jingkordor janga jimmane om shimul kamaria kam shimla shem ya jisu kala shem kala yo ya jisu henre kam shimla kein kordor ba ka jimmane ya jisu kalonga bakor kongsan kinong ninave kila sotu jimmane ya uble kalonga ba kongsan ban lai luit na ka jimma ko himen ko para ngiru ngidon kam ban sautu ya kane haga jingim jangi jimmane ujisu kalonga ba kongsan shisin mano balap ya kata jimmane ujisu umtre ban payaki ujisu ubat yaki ujisu unang kring shishu yaki bad ula kam sautanad ya ka ba mane yaw tongin duai haga donur kamen siem jangi kum nong nineve ngin pentili ya ladai ban mane yamu kenamba ngin light naga jimma ngin light naga jing sniu bara saudong jungi jisubet it karku kardo yangi wanra hangi kata ka jing sautu bangindup mane tang yeme bangindup lap yeme haga jingim jongi bangin penteli alade hakama jome daka babratlut na baroki kam sniu jangene ka partai ya rap ingi ko jisu balang ke balai duit en yaro ya utrai jisu Christ